Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ka Kynthei hagasngi balang ka bade ka arpo artarik menta ubnai. Kala Ïeng Hapdeng Surok ban khang ya kawai ka kalivan jong ki pulit ka baket ki Nongïakhih ki bala syakam hakapor bapendong ya ki Nongïakhih bandawa ban inokam yu menteri ka puli puthi ka sarkar pedeng udhar mendra pradhan halor ka jingkeno badan ki jingle tu haga examen. Ketika Kynthei ka beratip kerteng kum ka riya akhir loi baka Pynsangeh kawai ka kali pulit kat badang yat bat ka kentat ban yat hakapor bagi samla pule ki yakhi hajan ka Shivaji Park hadadar. Ketika Turki ke bala sapriang harinsan social media mdagasngi kala pau bha menta ke bala pen iya ka ban Ïeng Hapdeng Surok Hapdeng uslap ban khangla de ketika kali kat ba kadang Ïeng hangta bun ki brio saudong jongka kila sedang ban perta bat pertashla. Laya thu ba ketika jingle jongka kala rap ban pelat ki Nongïakhih ki bala syakam. Ki pulit kimle ka kam jongki da ka jingket kle kumta ngin hap shim ka jingket kle na ka benta ki nong shong shnong jongi kala ong habe kran ki nong tho khobor. Kalau orang ruk bawat la kam de ka samla pulih de ka Ïeng ringkat bat ki ke ka ba ki pulit ka Delhi ki le bat ki samla pulih ka jinglet tur sha parliament ka long ka bakla ka ong habak do ba ki pulit ki lapran kam de ki bom sat khmat ka ki dieng bat ki lathi ban pen prai ki hajar ngut ki nong kershan jong ka cockroach janta party ki brelum ha Delhi ban ya pat ba sha parliament da ka badawa ban inokam yu pradhan ka de ka jinglet ka bum ya ham. Kipat ba kilero ekani ka Kynthei ha social media ka babun ki brio ki lakhot ya ka riu shlur ka Mumbai kala sakhi ka Nongïakhih kum ka tadi ba ka Nongïakhih jong ki samla pule balayalam da ka cockroach janta party ha Delhi kanong ba kala I ka Nongïakhih jong ki sengsan perthei ki Nongïakhih bat ki samla pule ha sngi ka balai lenter ha sngi palei halor ka jing penshi tom ben jong ki pulit ya ki Nongïakhih ka CJP ha Delhi.